khmi bha kumno phi perkhat namar ki ba phi perkhat kin mi shabar ha kadur jong ki kente khmi bha kumno ki kentin ba fikre namar ki kentin ki laban kala sha ki kam khmi bha kumno ki kam jong phi namar ki kam ki laban kala long sha ki jinglen khmi bha kumno ki jinglen jong phi namar ki jinglen ki laban kala sha ku rukom long ubri khmi bha ya ku rukom long jong phi namar ka rukom long jong phi ka ban yalam len ti ya ka jing im jong phi te namar kata khmi bha kumno ki jing perkhat jong phi namar tang ki jing perkhat ki jong phi ki bala ban yalam ya phi sha ka jing bha ne sha ka basniu ublay un kar khui phi